Daka jing sokumen pentong na kipukri ke jing em namar kata daka jing sokumen pentong na kipukri ke jing penem bat ha kata ka sngi pentong tu aingu yu try tu khot kerpa ke kerteng jungu tu pen bena ye ke jing le jungu ha pedeng ki kin jaban riu tu pen ken mau ba ya ka kerteng jungu ula pen ken tiu turwaya try namar udale ulale eki babhatam tu pen bena ye keni ha ka khendo baro Turisa jam batukan hoi pa kasnong haseyon namar ubakrau hapedeng jong pa long uta bakhu jong ki Israel sasipang satu kadien ketukan por ngin yeyo kan ye ban risa ngin yeyo kan ban lekmen ban shatlem ban pen bana kum baktien jong bleh ni kong ban pen ken mau bai kerteng jong tai kalong balapen ken tiu hakne ke jaka ngidan tangkawai man ken tiu ke kerteng ke jong tai Banra akan je kerteng keju. Ganget baka jingim jong pi we ro. Kajing temu ke jingim jong pi ganget kan long kata. Ba pinong ba lingba ka jingim ke jong pi. Ya ka kerteng ke jong try an long balak kentiu. Abang gi puliah gospel juga anes ledang ka basau. Ken syam ladan ka we ken ka kentei. Ka bala banong baka jingim jong ka kalau long ka jingim ka bamsong tenat ka mamla ban pediang dak emlang salang. Hari ha baka yesham yu jisu ka tien jong play ka batai. Hakit khot ki bakham shadien. Ba maka kalau long ka jingker khu ya ta kasnong. Baki brio ki badan hata kasnong ki ong ngimdan kamsu ya kabantip yu jisu ling ba jong pa ngihi daladi ngila ikendu yau tau jisu kres nganget ling ba ka jingim ke jong pi babuon ba ki brio ken yo ban itu yu jisu bad ikakerteng ke ju kalong bala kentiu bad hakani kapor indit lang hakajing tuai yen penrit yela di yen wan ra yela di khmat jong blai om kum kita ki brio ki bakrau bagi basngau krau ngini i ikakerdan ke jong ngini i ikajing nang ke jing sta jong i selendat berkata bangi yang khmat jong blai kamlong i Markawai kesengi khmat jong play lingkut ngi haban yeng khmat jong play habangi ngi yeng mau kan un bishar ngi nadu kli ado kejan jadi namar kata ngi yeng hakani kapor habangi dan hak presence ke jong play hakani ke kleman nong try ngi mlong ye try klama me ngamla ali ngayeng khmat jong me ne kapor try tang kum tau q do bertha badala di ngamla ban lai ye bangamlong ye inwan nang khmat ke jong try ke kapor ling pakai jing tuai ini tuai lang ni kapor try jisu hakani kapor iwan khmat ke jong me Banangu katrai hakani kapor hakani ke klepmat katrai. Songo yame katrai Jisu bengi yo bandan hakani ke jaka sasisen ko pa. Ya angu bamla play ya kani kalat bamla penlong katrai Jisu be banlong kani ke jikshakri katrai ke baar puar jong ke healing festival katrai Jisu. Angu yame katrai bame tray be menang ye tray. Nya aingu ko try ke jikta ke jing pen kala ke jong me nya aingu ko try ke jing pen khi jong men sim bu ku jong me ke try hakani ke jaka aingu ko try ya ke jing pen em ba me pen em ya si bebon ba ki men sim ko try jisu nilai i hagi por ki balala banang ne shakmat le kham khrau ko try manang le bat sisa ablai hakani ke por ki khon jong me ki chuan hakmat ke jong me hakani ke por ban pen ret yala di ko try hakmat jong me na bar dala di ngemlong ye ko try ban ngemla heru ban le ye ngiwan hakmat jong me kum kita ki kiu do bartha atra ki bamdan jing em haba me persa di ke jing em bat ngi long jing em bekum ta ka to haba ngi em shu namanta yala de ngi em namanta jong me ka trai mar hapo jong hi de ke jing em ke jong me ka trai jisu ngimla ban kam ngimla ka trai ban kam trai ke ni ke jing em ba me mala ai de ma me bala ai te de namar kata ngi wan khmat jong me ban ai hi shame ban yaro ya me ban mani ya me ban kentiu ye kerteng ke jong me ban pen bena kata ka ya ka badiang hun ke jong me ka trai ban pen bena ye ke jing trai ke jong me man pen bena bat ban kentiu ka trai ya ka kerteng jong sim ki sim utrai ki trau Jesus Christ bachi sha ka trai ka di ka pohar ni da wan lam hakmat ke jong me ka trai ka ni ka kremat bangi dan kam ya me ni dan kam ka bor ke jong me ni dan kam ka sang ti blai ke jong me trai ko mabla kular na ka tin ke jong me ka trai ma ka ta sngi ba khad do men ten bok man sim ba ko thalor ka do baro kani ka do ka trai ka long ka do ka papot kani ka do baro bagi ni dan ka trai ka di ka do ka trai ka balet ka jing yap te de matangi dan kam yo man sim jong me man sim jong ka jing em bato persat mame ka trai ka jing em hakani ka do bakan em bakan syakri ya me ka trai jisu bat gingat ka tin bengingin yo ka trai ka long ka jing kerku ka trai ki kon jome mekan long jing bam ki bakin em mekin san mekin rangba ka trai ka jinget ka trai bangi da dwai hakani ka por ka trai bangin di e ki kam ki jing trai ki jome be ki kon jome be ki wan ka trai kinom long kan kan de beli phai su da ka jing thli hen leng ki long ki bladap pura ki bladap janai ka trai ki jing ai babhatam ke jome simti ka trai kan di ka jing syakri hadu bandawai no hakerteng jong jisu ngi dwai amen amen ya roi dwai ya roi dwai pia kloi ben risa pi kloi ben kan hoi pi kloi ben kan tiu kerteng jong dwai
Hakadi kapor ngin let kin ben simbentalang. Bat ngin let kin ban yero ban bani lam yo try to Jesus Christ nganget pin dia IT ya kamet ke jong pi pin ai jingkinya ya kamet ke jong pi hakadi kapor. Nganget pin dia shat pin dia ruai pin dia sa pin dia tha be kakti ke jong pi. Ma pin dia lek men lam hakadi kapor ba praise worship team. Bakani kapor ngai IT no. Saka praise worship team kan ban yalam ngi saka jigro jing mane. Ero Israel. Ngadan hang ni hapo amadan mentah hapo pulu idan ni kini healing festival hang ni te bat kawai ru aku ban ajing prak ndian te shibun ha kamba jong try nglaman bat ngla syakri la aslam hi try mental ayat nyo prasnam mi nri shibun kiding pengkiang ngaya nri utram ju ino pelaj ini kita baro nri mentapat syakri skam yu kan ngadap da kajing kemen pada long excited mo bang yo ban syakri utrai aso komen hadu kata mga ulapan yang bad nganget bang arang syakri khambha shu ani kaman bad ngaken tu ekini ba pedru hani kapor ba nganget finyawan lang sekini ke healing festival bangilong hang ni po madan pulu second ground nganget finyo ke jingkerku ke babun ke jingkerku ba kenjado tani ke jingkerku ba jaman siamru nganget finyo ke jingpelat ru naki iki ibaro ke jingte jingku ke jingkerku sha bang yo mar kani ke sima habang awan shani ke jingshakri ayo sha ya kata ke jingkerku kan lang ba kaktien ke chong trai mo lang ba ipasto bante ibai ke jingkran kani ke sngi kan but kadai bar kakran ti yangi kum ki kon samla mo indeแต่ก็ได้งี้bangin long bangin wat shwa ya utrai ka ching em go jongi kan kum tama ya yo ma jing khushibun bangi wan chini ka jeseng banyo ngap ktin bai pastor di aingi baro yu pe iwe but ni aingo ible ki baro ya ki ba la aingi baro amen cha ka jinjar mo kra namar ngidang dan hakum kanya me ikom to dang jinjar te sementara bangi long la yo mat hiu ble am ka pher kan thara ngi shu aingo we ble bla yala mi ngi banwan cha potnet ning ba potnet nga yo mat shimat hi haladi ngam yo mat bun ki eki mo ki jing pher nga stu haladi ba utrai ku ta sha nga tia kumta hi kat bangadang wan nganang ibun ki eki jing pher haladi shimat but kumjuru hayeng ru ngal stang mani ke jingkela kata kalong gabas tanat shisha he iba I mei iparo menta ba I syang ma ki apet lang kalong shisha ka ai ga bang kami lenti sha ma kalong sha kum ta ba ngasukumen ba kinia kia kloy be kinia wan hakaniga healing festival ni sandia katahi bang aku ba kalong yin jonga hi ba akwai bikinyo long joshua ma hinia mani be chi yang mai imta kalong sha kum ta hi ngai ngu shai tra priun ben sha kim juan ni yeng tu pi kim dei bawan de tang ahim lang ba pastor tang bang ayo mat kita ki baro mo ki jing kolong personally tang ba menta pan long kum tai kum bang ang ki isha jing pher hanga te makir ki dakwa sha ben mar itu try tang da songu isha ya kata kiri ki bangai utrai kitip utrai do ben sha na kum nona kim dei kishu long neutral ben ni shani na shatu shilong neutral be tang balong menta ba kila ya kwa sha ben mat utrai ngai isha ka change ya sam ngam nang berbatai kum no hendrei di berit te gitu ngastang stu ka message nam ta jong ki kalong kum ni hi ba wat num ngam ya ka perthai kala banong euro hendrei pi kum shimen ye le be ben wat be ya ka jing shisha khamtam e ka khtin hi jong utrai ma ye le be ben wat be ya ka tahi kalong ko sandu ba ka personal relationship jong pi bat utrai kalong ka bas kam gene lele la da pi dan kam ban long kerki henry ski nama utrai ke ikirum kwa ba kum tamo ba peja iru ne ba kuliru utrai upri no ya kata henry nga songu kidang long be jai ben kata hi nga ngadang ap khmi lenti ba kalong long kum tahi ka buram paro ka dilu shu utrai ayo jingkarsian hagastem 2018 te katu kapor belong danglong chaotic hama ka jigem te long jing pulie be ke baroro hendai utrai pa usham uwat shengi shabangin wat uwat utrai and munsin ting isngo ba
wat ke jing it ke bana perthai handai tri tang utrai hima ba ai ke jing it pendap ke jing comment kham tam eli long ko yang happiness comes from the world handai the joy that comes from the Lord ma the joy of the Lord is my strength kamong ka Nehemiah chapter 8 verse 10. So kata hai ke jing it hi ka ba utrai umbat yang ah mentaru bat ke jing isnai ke jong utrai and kum de tang kata hajing pulili kham tam long la kristan hado kata baring tenga so ba am de shara ka bor jong hindi ka bor ke jong utrai ka ke jing isnai ke jong utrai ka bla had ngam la so ban jar bangan counter bangan ken ke ru Ka e kata ka ba phalla ta mo ba utrai le ka jing em ka jonga ka long utrai ula pen khia yang ngala du jing kermen ha ta ka jing pang ka banga ngadon re ai ngo chu utrai ba lo pen em yang ha ka mensiam bat kham tam ula pen khia yang ru ha ka do bat kumni ngala ban yang ha ni ka jaka banga yo ru ban ya shimbanta ha ka praise and worship team sngongo shai ka jing pen khia ka jing utrai ngalong ka brio ka ba lakha ka ingristan ni gam tan utrai ha ka donut ka jonga ha ka jing im ka jonga re ai ngo shisha baling ba ka portnet ngayo mat shisha ya kata ka connection ni kata ka relationship ka jonga ba utrai ba ling ba ka ni ka hin festival nga pediang so bhai phi baro phiniwan phin mat ki jing kurkhu shibon ki aka ba utrai on sele ki kamba ka ni ka jaka nget phiniwan nget phinyo mat shisha ki ta ki kamba ki kamphala ba utrai on le ha ka jing im ka jong phi kumba ule ha ka jing im ka jonga ai ngo ki aka baro ki ba utrai lale nakam takaburam jung o amen. Kanang pikmen ba pai menta kasni kani kenta ha kani kasaka pia masakri utrai kanang sisa rakti ki bekmen sa pai menta kasni aman babun fitik ki bakwa aban long komolong pi ki ong ngi kwa pai lang satu tambang ngimla babun ki daw ai ngo pi pai menta aman ngam tip na babun na preng jong piru lesi pilong komta pim dei ban pai ndai utrai perlak kanang pi pai pi ne saka Tarang kapur nang ipi, kini kejingem jingi tingin asu tuan kapur. Karena ngot pidan kamet kabokot kebakia, ubeli kerkui pidan kamet kabokot kebakia. Okay, jero try. Nang tak karena pitep boleh tahu apa ipi. Nang tak okay. Juskri jingi kedi juskri rakti rakajat. Aman. Nama boleh tahu jingi kumni tu. Ngim lama survive, kumtu ama. Ngi kapan ki kumni. Nang tak ngi sap pelun kumtu. Nang tak ngi kau ekti kumtu. Aman. Karena ngot pidan dokotur keba. Pumu pomat ba, kaya bagi pejé pik yang wow, kan udah bilang mata katur, kan nggak piman justeng film ni, Roy try, dapat jaga katur jong film ku akan, kan udah katur apa ba, rakti katur katur buat sama mereka, dapat di permainan jong pikir kini pedam ni pi, baik, kira Aku apir wah pini kapal mentah. Pilang melihat tengah kena tu, way arlai. Sekadiang suka melihat tu, sekadiang swa. Tu, waduh meleran. Nata sekemon tu, sekemon. Warsong emo, kena dijiseng jaga jengim, tak ada boleh jengi emo ki apa yang jengi. Ngimla mencerwa songkop. Saya siam berota.
Come on. Saya sih where lah. Sekadiang shua. Nang tak sesuai come on. Toh, tengin tham được tí kan. Toh, right be where are lie. Oh, cá chinh em trong ngà, để chinh ai trong mi bắt ngà. Nang ta, khi con men trong ngà, để chinh thao trong mi. Khi ya rô bắt khi mali, you know, la thao paya khi, hak cá chinh pela, om don kawai banduna. Try nang đi cái bài lagu cho mẹ kia ai ngủ ya mẹ. Lai ar lai paro. Aku apa berstingin lagi dengan buah mentah, berstingin lagi dengan buah. Hey, nang ni terangin wajang. Okay, kan kutang kata nginom. Kan kutang kata kajing hajong mi, kan kutang hajing shanjong mi. Sekali. Saka ching ai ai, pagdap yang sisa, ay tuan hajing enjong. Sekali kita langsung tumo. Saki ching tuku, tiba roy kerhai, tiba selaiha. Kan palar wajah menginom utrai, ketika play sibun, kan padabi ami, nadia roh barungan mane. Paro kajing enjong, dejin ai jong mi, banyak ai biang paksa mi. Kit kon men jong, sisa di drai di hao jong mi, kia roh baki mani. Oh nang digi yong me atau payaki, haka jing pela, om don kawai banduna. Oh ngalong itena, ban ngalong pela, na ai mo mi tau pa. Up, baru right on the way, like so, you know how. Parang ni ruang berstingin lagi. Okay, Rafi, I know you, Pinong. Yummy. Let you. Okay. So you see it. I know yummy. The thing em kunya. Oh, nakapasya pa ni bentamari. Blazing lepela. Oh, si shatray nang nigiwan rangi ay ngungi nang huwag. Oh, cutting in jong na. Gazing out jong me. But Try nang nigipay nang tumigiyong. Kit hon met jong na. Day jing tao jong. Kaya you. Yaro. Mani. Rajang baro. Inong. Haka jing pela. Oh, dan kawai banduna. Oh, ngalong itena. Bangalong pela. Na ay mo. Sisir wajang dengan buah. Kajing em jong ada buah gina. Wai yar lang inong. Kajing em jong na. Oh, di kon men jong na. Beijing tao. Kia lo baki mani. Oh, la tau payaki. Haka jing pela. Om dan kawai banduna. Ngalong itena. Dan ngalong pela. Na ay mo me tau paya. Wai yar lai baro. Oh, nang ituan ni mani me. Hallelujah, roy tuan. Hallelujah. Ong lang man nga man sim so nga. Right jumpa. Ong sa sim man sim so nga. Le kaman. Nang ta man sim so nga. To shot kandiat man ta. To shot kan? Shot na. Oh yeah, well, hallelujah. Ngirwan ka po mta nginong kumansim so nga to kru try. Marbaro ka bahanga. Okay? Yaga kerta yung try. Tingirwan ka po mta.
Come on, aku balik ke mana kau pelalu je lah dia. Penyakin hilang bangi, kau melawak patai mana dong alam. Ini risa, ini pembenah, ini lek ke mana ucuan kau. Come on, way lai sa baro. You know, kepuram you play. You know. Hey. Kali ni kejing sawah, kesuruh jangan jikiman, kesuruh jangan jing aingu. You know, langkam no. Kepuram you play, hanga bula ai, sa shisin ya kani kasih batmai, tak jing ai jong mi ngai yengken menta. Palingan cusap jar haba kan yele lepa on ben manu ban kang lang menta waru sai tadu bayale persha la shibon di jing e ne jing yale la la di parsisha na marching with token ku yutra komen sim jong aban baroka bahang ya ku teng jong token ku yutra komen sim jong Sisien yang kan dikasih batman dan cuma ijong minga yengke gila aku ni palingan susah jangan apa kan ni gila mano batanglah cisha waru sai tanu bayar baru gila nasi bodi tinggi ni jor tinggal la la di persisha wajar dan mana dokerku komen sim jong apa baru Okay, haji semua lu pergi wajah. Haji semua jom sisa dan jengem mentala pentemaya. You know you say, lalu nak jangan jengem jom, lapun kelajeng saya. Kenapa begitu? Kami kasih utrai, lihat kami akan mencapai nama kami kadang. Domen siang jomlah, macam hak mentah. Kepada lantur waktu satu benar doterku yutra komen sim bat baro kabahang ya ketenjong doterku yutra komen sim dalai lewat saya wajah doterku yutra komen sim bat baro kabahang ya ketenjong doterku yutra komen sim dalai lewat ya cileba Okay, Nirvana. Come on. Ciaro, ketika diampan. Samini akabu. Saya ketika menginap lah. Miri hampani wa ciaro. Kediam. Sambil mana menerang saya. Nak buta lupa sesian ketika mengenam yang ini oke ketika dia berwajah minumlah sambil sesian wajah berangin walang miri hampa di wajahnya sambil dia kapura pada rumah wajahnya Right John. Come on, David. Tangan sendiri. Come on, David. Stay here. Hey. Baru berlanjut.
Roy try. Ladangin kemen mangi. Mano kum tu ben kemen. Mano. Mano ben kemen halor jong pi. Mios ngo mano. Umrao. Wei. Ni umau. Soitan. Soitan kemen. Ram ku apen kemen. Wong le jiseng mnele ya kata. Le jiseng pa. Wong na poi jiseng pa song khop song nem pe beri ni. Wong beri ni. Betul. Wong ta. Song darwa song. Nan kaman le gitu jadi kinza pertai sudah. Surah begam tu lah abiang. Dem long ta terai. Ha. Kalau ngana pernah jumpa di suatu show terai ku tak apa pi. Pilong komni nama kecing kita ajung belai. Seben kia ajung terai. Kamba ajung belai. Amen. Bila pan song khop terai bersurah gam tu terai. O Jisu jongi hadi puna. O kum syam lu mala kum ong dengan pani Petrus cakap jong ayam. Usyak nama buye pelat. Kei babat pat ingi bangin ong bangin laban lihat kemen dan ingin syak terai. Pastor syilap men sim tu yo. Yang ditang kita ke biyo beselek ni kita biyo keding. Kim jenek song khop. Bila justip dia kata, kita beri kemding, kim nek song khop. Bagi kiki kesar. Ngiru ngidan kecing kemding ini kapur. Kecing kemding baju mesin. Bagi melak song khop. Kiong siap jarno yang Lewat. Layu, meskap kita. Lihat kenang ru. Boleh bagi melak ban set ya kecing pa jong boleh ya kecing jongi. Ha kecing jonga. Kum dong anum plai nu tra balik pa plak ada ni pi. Ha kapur pitana pop untuk itu ifi menuru. Kira ben ya pi. Mentah bolong kum ni kau. Lasang lagi sayang tu. Oh, kum ta. Inong kum doh. Dap sto. Oh kum doh. Manusia apa percaya kirim ben dah. Leyu mentah. Dap. Irai besutra. Amen. Ikut kubu iturai. Aku asih sian bidang. Come on tu. Ketika manusia. Tu deh. Rasa ketika dia mah. Try pi king, inong kum doh. Try pi. Abi ka jugur ku tra. Inong lang. Oh. Nang ta? Mana meraja itu asa kemana? Bilang kita smart aku jutra. Sesian kalian. Kamu tahu kan? Wow. Itu nak apa ni? Sesian. Keburan putra dia apa dia? Sesian kepala anak kebuang ini macam ni orang. Ranang ni Aisyah meji segi pemena. Sesian macam anak kebuang ini orang. Siêu dengan buah mentah. Come jam. Aman haleluya. Aku boleh sebut ketika para maratan kita semua siap kena. Pat suci. Ayo kita aman. Ni sebab tengah yang sakit pang sakit sebet. Ya kecing roh mentangin batang suara kecing mana yang kapur. Haleluya roh try. You try. Rai kita jom piang you try. Hallelujah. In saya rob kami susu si Batman miat. Hendak kan yang kapor ingin lesa kajing mani, but
Kumpul zaman kapor bimane ailot kat kapor fifiket, ailot kat kapor fifi wanra, amen. Utrai, upen long ye pi, hakadur ke jong uhi. Upen long ye pi baruang kon pi long jonga, amen. Kapor uthau ye pi, uklem shem la thau ye pi kumba thau, yakni kaperte kumba thau ki ding. Ki ki merat, uklam syuk ong dah kaktian. Henry ulah asyam, ulah tahu ya pi kader kejang perasaan mensiam api, mensiam ujang hi, baruang kon pi long jang amen. Ong kon pim long jang kapertai, pi dan dah kapertai, Henry kon pim long jang kapertai, pi long jang amen. Ngin pen krau yo, ngin pen benai kan ya. Ubah pen long bat sedang ki Shisha nakajing sudah. Kabadom kamdan jing bae ruhaka. Najing sudah, pat jing bamdan ni Mungkin erikti ai tilot. Ubah pen long bat sedang ki Najing sudah pajing bamdon Kaktian ukuran kita kilong jing Kilom kiwa kimrat pat kisem Inyaruay lagi dong Hadin kawan kasngi kabah Henry Sering yang mi ong il thao yu pri Ni basdam jingle baba Menom pep ne sange shisha Tat hado ba men wan shaya Ngino sa shisi Nupa penong bat sangki iki Nado basang Ubah penlong bat sedang ki Najing sudah pajing bamdon Itu biar ini ko iba Kakapil ukuran kita kilong jing Kilom kiwa kimrat bat kisem
จีสุองบคนพี่ลองจังอุตรายกันนี่สิองคนพี่ลองจังคนพี่ลองจังhọคนก็ยังกระซังกระจองพี่กลายพี่นำมาพี่วิชาเกรียงละกีฬาเบ้พี่ลองมารวยกันนี่แบบบอดพี่ส่งตัวใช้พิญญาพี่ส่งตัวใช้พินดันพี่ส่งตัวละใช้พินสาชโนพี่ส่งตัวตะกาซีพินสาชโนพี่เติมพิญญาบามเนี่ยพี่น้องเหรอเห็นไรคนติดยังไงก็ไว้ว่าพี่ลองจังพี่ลองจังก็ประเดี๋ยวละบันนี้พี่คนอันนี้พี่ชักเรียกแต่พี่คนนี้ก็ไอ้บ้าคนขอดคนนี่พี่คนขอดนี่พี่รักกันคนพี่ลองจังโอ้คีคำจงมีกีบะคราวสุดาหอมดอนเจงดูนา Oh
penjam kisah kita long jong try penjam kiba Kani nga siya dem jong pi ang kuwan nga long jong Jesus.
Amen. Ngilong jong Jisu. Pilong jong Jisu. Okay, come join me. Aku baru tahu yang tahu pas palat. Kibah kerap sudah. Om dan jing duna niba men baklam terayang mi penlong bani nga ong kani kawai ong ngalong jong ketika berjam shu Jisu Yang ngu siya yung blay. Bengi yok kung gini kalat, ikaban mani bani ro ejoy. Saya sisian gina bengi jiktap tik bajam show try jengi. Bengi yok kan ban mani bani ro yu. Gina ro ka jiktap tik ka dekapor sa praise worship team ro. Ka blay alam mengi kan cek jengi ro ka jeng mani. Tisha ngi yok mat ka jeng kerku pilak ban song ka dekapor ka joka song ka jong pi. Ngidan ha ka ni ka jaka. Kau pergi lagi orang nado mana, idan tang kawai hi, ban pen krau, ban kentiu, kerteng ke jong tuai. Bat saya sisian hari ni kapor yo, ban pediang sobha ya pi, ki berangawan hadian, banganget haba piwan, pi yo mat kan ya ke jingta ke jong tuai, wat hapedeng jong ke praise and worship pi piwan ro. Nget kadang ya kapor juga jong sekri pediang yo, sibun, ki ikan haka jingim ke pi kam tam ke ba, ke ba pi pidan kam, kete ba piwan sini juga pidan ke jingkit, ke jing sokia ke jong pi, pidan kan kata ke jingpang ke jing sitam. Abang kisakri ki jong blay kini oban doai sibet ngai pini oban mat ya kata ka bor ke jong blay ke jim ke jong pi ini yo kan bani sakri sakmat cucu hane ka por yo try ling baki jing ai ke jongi ektin jong blay ke hikai ber ka batai bangingi wan khmat jong blay ngimwan kan tak kakti ke batli namar bakum ki beriu hi ngim dan ni ai dala de anomla ono no beriu ro ban ong badai ke jing kamai ke jonga lani ka spa ke jonga lani ke baro ke de ke jonga nginomla namar ngitep haka klip mat bahar ka sengi bangi kum ki beriu ngila khabrep no ki khmat jengi nang ne perthai nginom la ban ra lang ngi kata ka spa ka jengi tien jomblei ko ong de ublei ba ai ngi ka bor ban kamai ka spa tadi nomor kata ngin pendan buram yu blei ling ba kita ki ei bu blei la kerku ka jing em ka jengi ngin pendan buram gen haka ne ka por nganget haka ne ka por ba pi bat kan long ka jing kerku ya ki babon bat namar bangi dan bentalem ka bangi juang mo ki syakri jomblei gedon ka bentah ya ka banyalap ya ka gospel ban pen bena ban ra ka kerteng ke jong tra ban pen yar ya kata ka ying jan ke jong play kan banang yok ban kentiu ke jong tra banang yok ban pen bena ku bo jong jing penem ban mangi kum kipat ba ngidan ken ya kata ka jingkit klik ke ba krau ro bangi ro ba bangi wan ra ke ke jing ai ngu ke jongi katakan ke long ken ke ban long ban pha ke sakri jong play abang apa ka bible ngapet ken naka balang ka badan hapo ka snong Filipi kam dai kasnong lani ka bala apan ong ki banget ki badan hang to ki badan ba em than kum ki wei pat ki banget ki badan ki wei ke jaka handai ka balang ka badan hapo kasnong Filipi pat ka jule ya ka dia ka wei ka badaju kta bhai ka donut ka jong ba bang puli ktien ke jong blai ba ki juan lum ya kita ki jing ai ba ki ju ai ke ka kti ke jong upol lani ki ju phara ru ya ki sakri ki jong blai ban ong ki li ai sho upol namar balai ki sothu ya ka jingkhia ba ki sothu ya kata ka jingkit kli lani ngala ban ong ka kamram jongki kum ki banget bakin longken kita kinong pha ka gospel tadi nomor kata ni kapor ini aban lom ki jangu angkar pat ya ki asha sobha bakin long kebla pen kre ban ngakot hang de kapor i konquer ba ini aban dwai ken ban kerku shwai ni sambai shwa bangini aban bat ngakot i konquer hang de kapor Tengin lek akan ngepor kemat jong belai ke jing duai.
Haleluya trai jisu bi gimana kaman. Aingo ye me ko trai ngwan man ai se me ko buram. Mamelong me ubelai jungi ko trai beri hok bani alut. Ya ko buram ka jingi rob ka jing mane ka jungi ko trai ngi aingo ko trai. Ya ko presence ka jome ken trai jisu me don rangkar bat ngi. Kan bangi nang ya seng lang kerteng ka bak hoit ke em. Kemudian bor ka jome ko trai ngi singu tu isya ko trai. Ya ke presence ke jome ke pamela kular ko trai jisu ke tien ke jome ke bedon ane lai ke biaseng kerteng ke jome ko trai mela kular bendorang kat kita ke biaseng kerteng ke jome ngi aingo ko trai belong me belai ko trai bayai ne ba kijing kular ke jome haga jing em ke jungi ke trai jisu bakodor ngi aingo eme memelong me belai ko trai melawan rai ngi naik lagi jongki yang kisem jungi begini apa hilang kan ke jaka nam taban ngadan hang ni apo amadan mentah apo pulu idan ni healing festival hang ni te bat kawai ro ako ban ajing prak ndian te shibun ha kamba jong trai laman bat ngla syakri la aslam mi trai mentala ya nyo prasnam mi nri shibun kiding pengkiang ngaya nri utram ji ino pelaj ini kita baro nri mentapat masyakri skami ukan ngadap da kajing kemen pada kawa long excited mo bang yo ban syakri utrai aso komen hadu kata mga ulapan yang bad na nganget bang arang syakri khamba shu ani shkaman bad ngakun tu ekini ba pedru hani kapor ba nganget finyawan lang skini ke healing festival bangilong hang ni po madan pulu second ground nganget finyo ke jingkerku ke babun ke jingkerku bagenjado dan ke jingkerku bajaman siamru nganget finyo ke jingpelat run naki iki baro ke jingte jingku kacing kerku isya bang yo mar kani ka sima abang awan sini kacing syakri ayo isya ya kata kacing kerku kan lang baka ktien ke chong trai mo lang ba ipasto bantai iba ai kacing kran kani ka sngi kan but kadai bar ka kran ti yangi kum ki kon samla mo inde te kadai ngi bangin long bangin wat shwa ya utrai kacing em go jongi kan kum tama yo mat jing kerku shibun bangi wan sini ka jeseng banyo ngap ktin bai pastor di ayangi baru iwe pa iwe but ngi ayango ible i baru ya ba la ayangi baru men sha ka jenjar mo namar ngidang dan hakum kanyam ikom tu dang jenjar te sementara bangi long la yo mat hiu ble am ka pher kan thara ngi shu ayango ible bla yala mingi banwan cha Portenet ning baka portenet ngayo mat shimat hi haladi ngam yo mat bun ki mo kijing pher nga stu haladi ba utrai kuta asya nga tia kumta hi kat bangadang wan ngarang ibun ki kijing pher haladi shimat but kumjuru hayeng ru ngal stang mani kijing kala kata kalong gabas tanat shisha he ba i mei iparo mentab i yashang ma ki apet lang kalong shisha ka ay ka bang kami lenti siya mo kalong siya kum tabat nga sukumen ba kiniya kiya kloy be kiniyawan hakani ka healing festival ni sandia katahi bang aku ba kalong yin jongahi ba ako be kiniyo long Joshua mo hiniya mani be siyang may imta kalong siya kum tahi nga ay ngo siya itra Priyon mensha kibjuan gina yeng jumpi kim day bawan di tangahim ilang ba pastor tang ang bangayo mat kita ki baro mo kijing kolong personally tang mamentapan long kumtai kang bango ang ki isya jing pher hangate te makir ki dakwa siya ben mari to try tang da songu isya kata kiri ki banget utrai kitip utrai do mensha na kamnona kim day kishu long neutral ben ni shani na shatu shilong neutral be tang balong mentapat kilaya kwa siya ben mat utrai nge isya ka change hiya sam ngamnang berbatay kumno henry di barit te gitu ngastang stu ka message nam ta jongki kalong gumni hi ba watnum sngam ya ka perthai kala banong euro henry pi kum shiman yele be ben wat be ya ka jing shisha khamtam e ka khtin hi jong utrai ma yele be ben wat be ya ka tahi kalong ko sandu ba ka personal relationship jong pi bat utrai kalong ka bas kam gene lele la da pi dan kam ban long kirki henry ski nama utrai ke ikir mukwa ba kumtamo ba peja iru ne ba kuliru utrai upri no ya kata henry nga songu kidang long be jai ben kata hinga ngadang up kmi lenti ba kalang long kam tahi ke buram paro ka dilu utrai ayo
jing kharsian hakastem 2018 te khatu kapor belong danglong chaotic hama ka jigem te long jing pule be ke baror hande utrai pa usham uwat long uwat chengi shabangin wat ur uwat utrai and munsin ting ting isngo ba wat ka jing it ka bana perthai hande tri tang utrai hima ba u ai ka jing it pendap ka jing comment kham tam eli long ko nga happiness comes from the world and the joy that comes from the Lord ma the joy of the Lord is my strength come on ka Nehemiah chapter 8 verse 10 so kata hi ka jing it hi ka ba utrai u bat yang ah mentaru bat ka jing isnai ka jong utrai and kum de tang kata hajing pulili kham tam long la kristan hado kata baring teng so ba am de shara ka bor jong hindi ka bor ka jong utrai ka jing isnai ka jong utrai ka bla had ngam la so ban bangan counter bangan ken ke ru ka e kata ka ba phalla ta mo ba utrai le ka jing em ka jonga ka long utrai ula pen khia yang ngala du jing kerman ha ta ka jing pang ka banga ngadon re aingo che utrai ba lo pen em yang ha ka mensiam bat kham tam ula pen khia yang ru ha ka do bat kumni ngala ban yang ha ni ka jaka banga yo ru ban ya shimbanta ha ka praise and worship team sngongo shay ka jing pen khia ka jing utrai ngalong ka brio ka ba lakha ka ingristan re gam tan utrai ha ka donut ka jonga ha ka jing em ka jonga re aingo shisha baling ba ka portnet ngayo mat shisha ya kata ka connection ne kata ka relationship ka jonga ba utrai ba ling ba ka ni ka healing festival nga pediang so bhai phi baro phiniwan phin mat ki jing kurkhu shibon ki aka ba utrai unsle ki kamba ka ni ka jaka nget phiniwan nget phinyo mat shisha ki ta ki kamba ki kamphala ba utrai onle ha ka jing em ka jong phi kumba ule ha ka jing em ka jonga aingo iki aka baro ki ba utrai lale nakam takaburam jung o amen. You try, tungin ai ka jing ai ngo jong jing thap ti ken you try jong I ken. Ya ka jing le bha ba de ka jing snai ka jong u ken. Ila ban shong hang ni ka por ka man ta. Clap of praise, thanking Him. Yen ai jing thap ti ro nam dai ni ka praise and worship team ken hang ni ka por ka man ta ken. And also give a loud clap of appreciation to the praise and worship team. You try. Praise the Lord. Sa si sin. Once again.
Ngisokman man yoi yafi katne hagani ka jakaken. We are heartfelt and glad to see this many people coming here in this place. Bat kumjuru nakabenta kito ki badang page bat ngi yasno bat ngi lamba ba page live hapo ka YouTube ken. And also you who have joined us in this live telecast. Kani ngamdai kumba ka julong man ka singi ken. This is not as it always happens. Namakani ka singi ka bakirpang. Because this is a special day. But namar balay nga ang alaban ong bakalong ka bakirpang. And why do we say that it is special? Namar haganim ka jaka mapi ki basyong. Because here in this day, wherever you are seated, But mapi ki badang page hagani ka por ka bamenta. and you who are watching us, Pinsaki ya ka jingpen kup ya ka buram ya kini ki hep ki ba it jang ka Kasi Bible School. you are here to also witness honoring the students of the Kasi Bible Gi School. aingo nakabenta kini ki hep ki ba it. We are grateful to all these students. Shua bangin le ya ka bangin sedang ya kini ka benta jang ka graduation service jang ki Kasi Bible School. So before we proceed on to the graduation service of the Partner Kasi Bible School, Ngai kuble ya pi ki kime ki kpa yo pi wan lang ka ban saki ni ki bahayeng ki bahasam hagani ka por ka bamenta. I'd like to give greetings to all of you parents and family members who have come here to join and witness this day. Kadon gawe ka por bau Jisu haba ulet ya ka banyalap shakishin ya kinong ba bat kumjur kinong red. There was a time when Jesus went up to towns and cities to preach. Ukam sebelit tang hakinong ba hanrei wat shakinong red kingilaban ong hakitin kasi shakishnong. And we see that he went to every corners and places. But ujulet ya ki synagogue ya ka ban hikai ya ka gospel jong ka hima ken. And he would also go to synagogues to teach and preach the word of the kingdom of God. Hanai fina puli hakalanong ka ba sipaw ka rekod ka ba lai pun rio. But as we read from chapter 10, verse 36, Pinyo i ya ka donot jong ka jingisan ay ka jong utray. you will also see the heart of mercy of God. Bakumno utray ula isun ay ya kita ki pait ba ken. How God had mercy and felt pity for the crowd. Kadaw kaday The reason uyo i ya ki pait ba kum kilang brot. was because he saw the crowd, the multitude, as sheep. Bat bakim dor kinong Kabangin pun ku buram yaki haringkat bat kini ki sernot kabangin ai bat kum joro ngin duai bat ban kerku yaki ban pa yaki yaka jupan krek ka jongki shakalin kha ka jong utrai. And this is the day that we are going to give them the certificates to honor them and allow them so that they can move ahead to serve in their ministry to God. Nyai ngo yo blay na kabanta ka ni ka jupan pau. We thank God for this vision. Kumbay pastor ila ong mentan. As Pastor had already spoken about. Kamday tang bangin shuwat yaki langbrot ki balaja. Not that we are only seeking the lost sheep. Hendra ingin penkrero yaki dong ap langbrot ki ban liwat pat. Yakita ki langbrot ki balaja. But we are also preparing the shepherd to go and seek the lost sheep. But ngangay scam. And I believe. Bakin long ka jingker ku na kabanta ka perthei. For sure that they will be blessing to the world. Utray ulanang kentiw yakani ka Bible school na kapor sa kapor. The Lord will raise this school from time to time. Haka batch ka bandung kong ngidon tangkad nyongon. In the first batch, we only had about 17. Hadring ay ngopat bahagani ka sngi ngin ay ka sernot yaki shispa arpu prangot ki hep ki bae. But we are glad to say that on this day, about 128 students are going to have the certificate. But kani ka batch ka basan. And this is the 5th batch. But hado bangin da dep pendep ya ka batch ka basan ngilala ban ay ka jinghikai lani ki student lani ki hep ki bae ki bala pendep na ka Bible school kilalong kumba hendrius pa duna khendiat. And these 5 batch that we have completed with, there were about over 500 students who completed the course. But bon na preng jong pi lada pi pai shakadiang shakamon lada pi pet ya ki volunteers lani pi pet ya baro ki badon hagani ka jaka baro ki dei ki bala pendep ki babon hi ki babon na preng jong ki dei ki bala pendep
ya ka jing pule haka Portanet Kasi Bible School. And if you turn to your left or to your right, behind you, forward, you will see most of them standing over there and helping are the students who have passed from the Portanet Kasi Bible School. But hagani ka por kam dapen slam. So without much delay, Haka banung konge ngai kublay ya piway. we would like to greet all of you again. But kumjoro ya ki pastor. And also the pastor, I Pastor Maulong. Pastor Maulong, Belong in principal joka school. the principal of the school, I Pastor Bante. Pastor Bante, I belong in Nong Seng. the founder, But kumjoro kiway de kinohikai. as well as all the remaining teachers and mentors, But kumjoro ya fi ki hep ki baet. and as well as you all students. But hagani ka por sure bangin kot ngopha but bangin kot ya ki hep ki baet. So before we call upon our students, Nga kot dong kong ya I Pastor Bante. I would like to welcome on stage Pastor Bante, I belong in Nong Seng joka school. the founder of the school, Bay in ngopha ban wan hang ni hapo stage. to kindly come up to the stage. Kumjoro I Pastor Maulong. Pastor Maulong, Belong in principal joka school. who is the principal of the school, Kumjoro I Sir Don. as well as Sir Don, But kumjoro I Pastor Fair. Pastor Fair, Pastor Rang. Pastor Rang, But Pastor Richard. and Pastor Richard, But kumjoro I Kong Rose. as well as Kong Rose. Hinay ka jing tap tiga bajam. We would Barga like to kerpat give pan them hagani a ka loud por ki hep ki clap baet of ba praise. yang haki jaka shong ki jofi. So I request our students to please stand from their seat. Nganu monge ba pinya pai shadien hanai ka kerpat dia fi ki pajba lada ka long ka bala daga mesem joka jing sngoret nga kerpat dia fi ba fin sngo ba ban yang na ki jaka shong ki jofi. And I request all the congregation to please rise from your seats. But hagani ka por daga mesem joka jing sngo kumen. And Ba with daga mesem joka jigit. with a joyful heart and a heart filled with love, Hinay ka jing tap tiga bajam. we give a loud clap. Bargin pedang sngo ba yaki hep ki baet ki jongi ki ban yo ya ka jing pen ko buram ha ka ne ka no pai sgi. As we welcome our dear students who are going to receive the certificate this afternoon. Ginay ka jing tap tiga bajam kita ina dien ki dang yawan. Pilaban pai sa dien ban pe ki. Daga jing tap tiga bajam. Gakwa ba pinta bila ki ki jofi. Bangin ay ya ka jing yaro ya kini ki hep ki baet ki bala trei shitam ha kini ki reu tuli ki banai ha ka ba kila pule ha ka ni ka Bible school bat kani kani ki sgi ha ka bangin put ko puram yaki bat ngahapan ongkum ni baki dei hok shisha ban yo ya ka buram ha ka ni ki sgi Gila yoi ya ke jing tray shitam ke jongki. Gila tray shitam miet labat step. Bat gila yoi ro ya ke ke baki gila le hakini ki ndreu tuli ki banai. Bat ginga scam ba ublei udon ya ke jing tmu ka bakrau na ka benta jongki iwei pi wei. Kani kalong ke jing duai ke jongi. Na ka benta jongki. Ba ublei un pendan kam ya ke jingem ke jongki. Ublei unang pensle yaki. Ublay unang penkubor yaki. But ngam kwa ba pin sange pat laga dei ka jing tem, laga dei ka jing tap kti. Ngakwa ba pin nang yai ai ka jing tap kti namar ba ulan unang jrong.
ngidon ki khon samla, ngidon ki khon rangba, ngidon ro ki khon ki balakam rangba. Yang ngoyo blay bakadi ka Bible school kam deye tang na bata ki kena samla, hadai ki don ro ki bala rangba. Ngidon ki ba arpo waisnem, ki ba khat pras nem shaneng, bat ngidon ro ki bala andrew po snem shaneng. Ngaget ba kajik tap fi ka jofi kan ai bensim shusho yaki. Nambar gila yoi babaro watla ka kerta ka jongki kalau ka baper. Handre gila yoi pat ya ka jik tre shitom ka jongki haki de ki andrew tuli ki benai. Satang kato ka depor kila jandep hi ka bat kin shong no haki jaka shong ki jongki. Kublai shibun. Ngakerpat ya fi ki pajba ba pin shong haki jaka shong ki jofi. Handai ba fi ki hep ki ba et pin sko bha ba pin yeng. Barangani ka por ngin sedang ban khot no yakini ki kerteng haka ba phila ban wan shani shakmat ban shimpat yaki sernot ki jofi ban ka kerpat yaki pajba ba sa shisien pat ba phin ai pat ya jing thapti ka ba jam na ka banta jongki Islinda Karsim Yong. I may ban scam nong plo. I Milen Nong Neng. I Tirias Marbenyang. Emigres Kar Umlong. Anamika Simle. Anjulia Simle. Arnika Sotun. Badon Kupar Rembai. Bayapira Senrem. Bayarihun Karkongor. Balabet Shisha Taba. Balasi Lisa Meliam Umlong. Bayainet Scam Lingdo. Banket Lang Talang. Ban Pentingan Lang Karwan Plang. Ban Pentingan Lang Karwan Lang. Banshan Lang Karmaushun. Banshan Lang Kar Nongkenri. Bapira Nongklau. Baplelat Thaba. Basika Shilla. Basngau Thiang Jana. Benjamin Pawa.
Bespi Jun Kenter. Bhasing Star Doling. Bisilia Jerwa. Bo Tihun Sim. Daman Bha Kenta. Daniel Nonglat. Daniel Wanyang. Dari Nisha Dekhar. Dari Shisha Nongklau. Mafiki pajbang am yosngau bapintab lagi kti. David Banjiet Lang Rapthap. Deborah Wanyang. Deirika Lingdo Mairang. Delanson Sopo. Don Borlang Marbamnyang. Don Kupar Nonglat. Dwi Stilda Meliam Ublong. Ebika Langwar. Elizabeth Maulong. Emfina Nongklau. S Commanding Barbanyang. Felicia Karsano. Formlison Marbanyang. Frankie Masar. Freeman W. Kongwer. Yai Kershan Lang Melim Ngap. Ngimpot poi Marshi Tengro. Ngam kwa ba kijing tapti jofi kinsang he. Yai Pentengan Marbanyang. Yarap Len Panbo.
Iba Kedaulinti Makri. Iba Lari War. Iban Rilin Shadap. Iba Suk Shisha Melim Ngap. Idahun Shisha Warjri. Yok Bha Shisha Lingdo. Yok Borlang Paryong. Yok Ti Barek. Jerison Nongse. Jui Anderson Jana. Juliana Karumnoy. Junales Karbuki. June Karlukas. Junisha Emle. Kamwa Datrang Kasar. Kandahon Langste. Kerdalin Jana. Kitborlang Shabong. Kresmila Lingkoy. Quington Palyar. Kinsai Jun Wankar. Kintiu Shai Thaba. Lakshmi Snaitang. Lamardor Masar. Lameshwa Lingdo Maunai. Lavika Shabong. Lucas Star Maulong. Lor Shai Lingra. Maduri Wanwar. Magdalene Sankli. Manbhalang Paswet. Manisha Karbuki. Marita Dalin Mauplang.
mati ba koridor khar umnoi. Mediwell Kharbi, Memory Joyfully Marbanyang, Mitzi Dora Malim Umlong, Mumtaj Mahel Kharbuki, Memory Joyfully Marbanyang, Mitzi Dora Malim Umlong, Mentoy Hun Dingdo, Nang Yaite Kurba, Neini Daroy Pale, Nidahun Pelay, Nyokor Nongrum, Nishalen Kharsati, Olivet Nengnong, Pangsngiat Kongta, Pinri Shisha Malim Ngap, Probel Jaktung, Pendap Biang Dengan, Pendap Lin Lingdo, Queenie Karshandi, Riban Roy Pathau, Ricky Masar, Rijalni Wan, Risa Kemen Karwan, Risha Masar, Rishal Maulong, Reviewlet Wanwar, Ronald Dekar, Sapi Lawan Pli Kurba, Sapi Tobet Nongplo, Saralen Walang,
Shalima Nongrom. Sheila Masar. Shining Star Lengkoi. Skembor Thabak. Sgobhalang War. Starfield Karbuki. Stewart Gilbert Karbuli. Sweetie Mary Thongni. Taylinda Kongtho Rem. Yulin Murthong. Ting Shine Lang Mauri. Wanda Risa Nauri Warjri. Wan Pai Lang Kurba. Wan Risa Nongrom. Wilson Linkoy. Bat Yarlin Sim. Sasisian pat, ginai ka jing thapti ka ba jam na ka banta kini ki hep ki ba e ki jogi ki bala pendap ya ka jing pule ka jongki ha ka de ka portanet khasi Bible School. Kublai shibon dia fi baro ki hep ki ba e. Bad ha ka ni ka por ngakir pat kat ba kini kino hikai kini don lang bat gi ha ka ni ka por hare ngakir pat ya i pastor bantai ba in duai ban kerku ya kini ki hep ki ba e bad ba in penbena graduate yaki. Tunginya duai. Trying ni aingo imego pai ni kapor ka bakodor. Ya ka bago try. Mela ai gini ki kon ki jong me ko konrat gini kin riu benai. Ya ka bakin puli ka tin ka jong me try. But ya ka ba mehi ko konrat try. Mela penlai ki ko try. Mdei ka jing la beriu ka jing ngitip kam dei ka besok. Ndrai dei mame ko konrat try bola pen gem ya ka ta ka jingket. Menang kerku ni ki kon jeme try bikin lech ka lengka ka jong me. Kam babel ka ong ya kata ka lengka ka la berli. Kinong try ki kendiat try mela say kat ni. Magini ki kon jeme kin longa jing shai kin longa melu. Kinang longa konrat try kinong kit kitin sim.
ki pla ki lap ka gospel ka jong me habadai por bat habam dai por menang ai ki kemet ka bakoj bakhia menang ai ki men sim ko plo ka berhem bat ban yai rehem na ka benta jong me ko try tat ado ka singi ka jingwan ka jong me menang ger khu me ko pai ki khon ki jong me kinang long ro ki ba sei so ko kan rat ki lai po en reu po shis pa sha bara ba ki la yo ki ni khai ka ni ko try na ka benta ka buram ka jong me ba na ka benta ka jing mentoi ka jong me ko try ba ki ni trai ko kan rat ya ka kam ka jong me ya ka ba ki nang la ba ni shakri ba ya ka ba ki nang la ba ni kit ka lengkor ka jong me kar khu ni ki khon ki jong me try hoi me pa ki yong ki lech ka prthei ba ni lap ka gospel shaki ben real baro ki khon ki lapin ka ango te try dei me open slap ba dei me ko kan rat try open shot bor dei me ko kan rat try o bale ki kambar lam ba jim ga jonki ka babel ka ong kita kin bukti ba pang kita ki pang kin khia kin be na ki so kin kren ki tli ki batmai kin ra ki besen ki di kita ba penyap kan ban sneu ki ken si shao ko kan ra ngini ir kan ra lam ba ki shakri jung ni khon ki jame bo shaitan on hab kum ka lili ina beneng kar khui ki ko try da ka bor blai ki jame ba ka jim pendap ka jong men siam ba ko jame ko pa aduai ngar kar khu kar teng ka jame u jisu try ni ka sngiru kar teng ka jong me blai ko pa blai khon blai men siam ba ko apen benai gini ini ki khon ki jame ka ni si try ya kata ka jim pendap ko kunat ba ki long ko kunat ki bla pendap ki ni ka jing pole ha ka ni ka sngi kan ba ki nang yait no ne shakmat ko kunat ban shakri me ha ka teng u jisu ngapen bena amen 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 hallelujah hangin ai tak ti ba jam should try Kublai shibon pastor. Bantai. Bat kumjuro i pastor maulong. Bat kumjuro i fi kino hikai baro. Kublai shibon. Pila ban leit shiki jaka shong ki jofi. Bat kumjuro mo fi ki hep ki bayet. Pila ban shong. Haki jaka shong ki jofi. Pila ban ya shong. Haki jaka shong ki jofi. Sa si sen par nginai ka jing tapti ka bajam. Barakan ika por. Ngin poi pat syakawai ka benta. Andai syua bangin pelat. Ya kini ki hep ki bayet ki jogi ngik donro ya ka jik benar bangin sedang pat ya ka kasih Bible School ka batch ka Bahnrio ngimju sange ka batch ka Bahnrio kan sedang nado ka tayaw ka bakaddo jong uneu benai ka bombot jong uneu benai September nado ka tayaw ka bakaddo ngin sedang ya ka orientation bat kum tangila ban sedang ya ki classes nado ubenai thamai jong ubenai Oktober kumta ki form ki don mopi ki bapet yagi hakani ka por lamba ka live telecast ro dada pikwa ban tep shusho ban nang shusho ya ka ten ka chong play phila ban enroll ya lade ngangai scam dada fibat ya kini ki khna pule lade kini ki hep ki bae ki jongi ki dia tho ya phi ya ka ei ka baki kilamat ban ngangai scam ba phinum babe lano ro handrei kai ka ba phi fin IT ya lade Hakin riu tuli ki benai ban pule kan penkela ya ka jigim ke jongfi hi barok kawai. Bat kumta ka don ka form hakani ka jakaro hang te hapo ka counter ka banungkong hakaba ikong bina idon pila ban let ban shim ya ka form na i lada piwan menta ka janmet lani piwan la shai kasgi lada pikwa ban join hakani ka Kasi Bible School pila ban shim ya ki form ki jongfi haka ba pila ban pendap ban wan ban ai haka portanan office bat angin seperti pad dia pi ya ka sngi bat katarik haka por bangin sedang ya ka Bible School bat hakani ka por in poi syakawai ka benta handai hakani ka por ka kerpa de ki hep ki bae bakin let no pat syaki jaka ki jongki bat ngakot pat ya ka worship team sa sisen pat ya ka bakan wan ban yalam yangi kawai ka jingruai bat haden kata ngan IT pat Syai pastor maulong ba in shifti yang ni kapor ban samingi yakaktien ka joblay. I batem keyboard I David I don hapo kanchaka jo ki student ngakar part if David pila ban yeng nang tu ban wan shani namar ngi don kam ifi shani. Kublay shibun ki hep ki baye pila ban ye yai. Barkani kalong ka jingker pat na kabanta gini ki hep ki bae ba dalakut ya kani ka jingye seng ka kani ka baat pinsngau ba ban ya kendo yangi hangte hapo ka tent jong ka seminar pinkan mau sa chisien hadien dalakut kani ka jingye seng
Kani ka jeseng ka bano opai segi. Pendi kendo baro si jaka hang te hapo ten. Kublai shibon. Praise the Lord. You roy try. You let me many ni kerja macam ni let. Panya roy try ni panya you try ni kapor. Nhìn ai ngồi ai ngồi yêu trai ai ngồi yêu trai ai ngồi yêu trai nhìn ai ngồi nhìn ai vẫn ai ngồi mình ta nhìn ông là Praise worship kini yang lang wet hakane ke jaka. Ni aingo yo try hakane ke sengi. We thank the Lord this day Bangi sakhi yakini ki Khasi Bible School ken. that we were able to witness the Khasi Bible School's But ki kide graduation. ka batch ka basan. And they were the 5th batch. But nginyo ya ka bangin sedang mentahi ubnai syaba unkut une ubnai nginyo ban sedang ya ka batch ka bahenreo. And in few days, before the end of this month, we Kila ban are syong going to hakane ka por start ka bamenta. with a new batch. Kaniga jing pelong yang i ban bo ya ka Khasi Bible School. Now, the reason that made us to have this Khasi Bible Mensuang School idon tang ya ka Bible School hakaktin pareng. was because earlier we only had this Bible school which was taught in English Shwa jong language. kata bunsin ngimdon ya ka Bible School ngi persyang ban yalam ban hikai hi. And before this, we had not been able to have a school, but we would take the certain students and teach them.
Ngi hikai yaki yakaktin ke jong blay. Teach them the word of God. Hari kat kum kapor ke bayat ngiyo ban penlong pat yaka Potternet Ministry School affiliated bat ka ISOM. But soon after that, we were able to come up with ISOM affiliated, the Potternet Ministry School. Bat hadin katugan ni por pat ngiyo ban penlong pat yang ni ka Kasi Bible School. And soon later, we were also able to come up with the Kasi Bible School. Namang isutho ba haka Potternet Ministry School namar bangile hakaktin nong way ki babon ki kendo ya ka jinge. Because we knew that those who were not able to cope up with the language in English, Bat ngisuturo ya ka way ba hakato ka por bangibu Potternet Ministry School ngi perkhat namang ide ka jala Kristan ngilarap tip lupa ya kaktin. and we also had this thought that because we are a Christian state, everybody must have known the word of At God. least kindaong plate hey kadon ka gospel jong Mateus kilay nang ban plate. At least if we ask them to open from the gospel according to Matthew, they would be able to open Ne up. ban plate kitab Genesis kilay tip. Or to open from the book of Genesis, they would know. Anray onda bangilay don ya ka ISOM bang isutho ba wow kibabon kidang wat ikataro. But when we began with ISOM, we saw how tough it was for people to know these books. Parang ihikay hapo ka classroom ngi kamstet kindiat kiyong suki namar ngimlap hey babi hey kita kitab kadon. So it took a lot of time for us to teach because they did not know where the book was. Berkata ka bo haki download ki jongi pastor bat yang mga kumnong inde banyale. And this was something that God put in our heart. Namar ka through banung our kong do pastor. kata ka Potternet Ministry School POE gitu ki pastor ki bayang lang hangan ni jaka i pastor Richard i pastor Fair i pastor Rankensai but i Sardoni. Because the very first batch of ISOM we started was these pastors that you see now But standing kidon with so us, armut ki kentay ki baydon lang. as well as two other Kidon females tahan who were ringon. there. We started with only 6 Ngi students. biang iya kato ko por. We were sufficient at that time Namar ki kamtip namar ki yabot bagin julek sakri. because they already were equipped with the word, so they would follow us. Hanoi hadin jong kata ka batch ka baar And after that, soon when we started with the second batch, ngisdang bani kendo ya ki jinge. we began to face difficulty. Namar haka bangin hikay bangin pendep ya ka course kalong ka bae bah. To teach them and complete the course was very tough Namar kim tip tang ya ka basic jong ka baktin ka jong blay. because they did not even know the basic of the word. Kim tip hey ka kitab kanong ka kitab hangno ka don ro. They did not know where the book was, where to turn the pages to. But kani ka pelong yang i bangin sedang ya ka Kasi Bible School. And this gave us this thought to open with the Bible school. But ngilay ya ka bangin hikay ya ki ka ay ka Bible wat kum taterter. So we can teach them what is the Bible and so on. Bakila ya ka ban plate kanong ka kitab ka don hangano ka jaka. That they may be able to open which book Kanong would be teng where. ngilak syakot ila de jala Kristan. Hanay ngina pet pat ya ka jenglong Kristan jongi kalong sting bah. You see, we are called as a Christian state, but we take Christianity very lightly. Bubon sin ngim tip ya ka tin ka jong blay. Many times we don't know the word. Kijidon haki jaka bang julay ban ay ki Bible study. There are places where I go to give Bible study. Tagteng ka siong kadon kanito gini plate lang ini kitab Hosea. Sometimes I would ask them to open from the book of Hosea. Ngao nga kawan hadin ka kitab Jeremiah, Isaiah kawan so kitab Hosea. So I would ask them to turn from Isaiah, Jeremiah, and Hosea. But pitip kiyawa na po ka Bible. And they would really look for that book. Namang alasim kerteng suya Jeremiah, Isaiah kiyong kataro kadon. Because I say, yes, Isaiah, Jeremiah is there. Tikiyong ka kitab Hosea ro kadon. So they think that, of course, Hosea would also be there. Hari dawat patumdon. But it's not there. But hangtang ngayo i kajinglong sting ngala manong pi ya kata kajinget kajongi. And that is where I see how people have taken their faith so lightly. But ladak sting ha kajinget. And if we are light in faith, Taray ka bam jukut lekat no taray ngilong sting. imagine how lightly are we taking eternity. Ngim tip siya nung inlet ro. We don't know where we would go to. Day na magatakom ka potalet. That is why, as Potternet, Om tang mangi yalap ya kaktin ka jong balay lang ba ka studio. not just we preach from the studio, Ngi wanro siya kimadan. we also come to the ground. Om tang kata. Not just that, Ngi suturo ngi don kam mansay ki senran ki babon we kay. also know that we need to come up with many But day na disciples. markata kini ki school ki don kay. That is why we have these school. Mantakas ngi isaki ya kanika way ka graduation. Today we have witnessed one of the graduation. Lashay kasi ngi isaki sa kaway pat. Tomorrow we are going to witness Namang ngi another suturo graduation. pagalingka ka berli kinong tray ki duna. Because we know the fields are ready for harvest, but the laborers are few. Kachingot kalong ka crowd. Because harvest is going to be great. Balada umdan kinong tray kalong ka bae. So if we don't have laborers, it will be difficult for us. Dikatangi si ay ngo utra bangi palong bini ka jeseng em kum ki pasa ngim dak taklit han.
That is why when we have such services, we don't carry that load. Namar balik kita kini ki hep ki ba it ya ki ba ngila hikai ya ki kumno ban ket lang ikalen kor. Because we have already trained and taught these students how to carry and walk along and support in Berkata the ka burden. jingir kuba. And this is a great blessing. But yo piru hagan ka janmen. And maybe for you as well, Namang anum kren slam hagan ka por. where I will not take much of the time, Laning anum kren hero. or maybe I'm not even be Kanu sharing. hagan ka check up he wan pi don kam ka jing duai. How many of you have come here seeking prayer? Bisuto pi don kam ka jing duai pi don ka jing pang ka jing shitom ne ka jing ele. You know that you are in Pila ban rai need ka of fi prayer hagan ka because por you ka are menta. in tough times and Na difficult kot ya pi pila times, ban wan hagan ka por in sini sa kamat ken. healing. So I would like to invite you to come here forward. Ngin le ya ka bangin duai nam ta ki jing don kam ki jong pi. We would be praying for your need. Na mga tip la dangali kren menta shbit ka jeseng kan sa slam. Because I know if I go on sharing now, we have another service coming, Berkata kam long ka jing ku. and that will not be a blessing. Today na makata nga kot ipi pila ban wan hagan ka por sini sa kamat ken. So I'd like to invite you La piyak here na ba ki jing forward. pang ki jing shitom ne ki no ki jing don kam ki jing duai. If you are moving through any sickness, disease, or any problems in your life, Kan ba ki praise and worship ki deng alam ye ka jing ro ka jing mane. as the praise and worship is leading us in Na mga worshiping sutu ka don God, ka bor ha ka jing mane. because I know there is power in worship. Kan ba ngin mane yo try. As we are worshiping the Lord, Ngin le ya ka bangin duai ya pi ken. we will also come Pila ban wan to sini pray sa for kamat you. ken. You Wanum can so le come- ran pila ban wan sini sa kamat ngin le ya ka bangin duai ha ka ka por ka banta ki don ki pastor ha ka ka jaka ya ka bakin duai na ka banta ka jing don kam ke jong pi. Ada ba hadin jong ata da fi don kam ka jing selop ru pila ban le sa ka te ka liang ngamon ka jong a. So we have pastors here, Son of God, to come here and lay hands upon you and pray for you. Nga kerpa di ki pastor sobhang kin wan lupa sini kin yo ya ka bakin ya duai ken. And after that soon, if you need more counseling from the Word of God or anything in your life, we have a counseling center over there. You can move to that place, Ba that tent pila over ban ya there. tu ya ki ya ka ai ka jing don kam jong ka jing duai ka jong pi. So as the servants of God, pastors are coming, you can tell them your need of prayer. Ya ka ai ka ba pi don kam kin ya duai nam ta ka jong pi ken. Whatever your requirements are, your needs are for But prayer, hakani you ka can tell por ka them. mentang in ya duai ru na ka benta ki jong pi ki badang pet hakani ka por. We would also like to pray for you who are watching us right now. Banga don ro ya kani ka jingli. And I also have this Ya pi ki question for badang pet you. hakani ka por. For you who are watching Kat us, no pi pila klain ken how try. how much are you strong Lada in pi your ong pastor faith? nga ngam det nga duna bhai ka jing tip ka tin ka jong blai. Now, if you say, Pastor, I really am lacking in the Word of God, Ni don ya kani ka kasi Bible school pila ban wan ban join ken. we have this Bible school. You can come and join us, Ba ai ba pila ban san hagak tin ka jong blai ken. where you can grow more in the Word of God. Ini le hakani ka por ka bementa. As we move on, Ban duai na kamta jong pi kinong pet hakani ka jaka to ken. pray for you as well who are watching us. Ko pang iwan hakani ka por akmat ka jong me. Father, we come before you in the name of Jesus. Haga kerteng unong panim jong iu Jesus Christ ken. Bang ida duai ko pa. And our Savior. And we pray, Lord, Nakabentang kini kinong pet. for all those who are watching Kiba us, pa ya kita kimat ki jing duai ki jong who have pi. sent their prayer requests, Kiba don hakani ka por ha ki jing pang ka jing shitom bat ha ka jing ele. who are right now going through tough times and sickness in their bodies or Ngada lives. duai hakani ka por ka jing pin kia bat ka kamba ka jong me. We pray that your healing and miracle will be Kada in them. jiano hakamet ka jong ki ken. It will take over their life and their body. Bat lang ba ka jing jang snam jong me. And by your stripes, Kin long ba yok kia. they may be Yo healed. ki don hapadeng ka jing ki jing ele ha ka long yeng ro. They may be in difficult and tough times in their home. Kita ki jing ele kin kin ria hakani ka por ka bementa. All problems and difficulties will be Ngada moved duai from hakani them. ka por menta try. We pray, Lord, Ya ka kamba ka jong me kan tuit. for your miracle Ka to jing pin flow kia ka jong me kan tuit. and will flow your Ka jing palai healing. luit ka jong me kan tuit. Your freedom shall be But kum poured jurung e out. duai kini ki ba wan pa duai hakani ka por hani ya kamat ken. And we also pray for all of these souls who have come Try here. mendale ya ka kamba ya ki. Lord, you will work your miracle on Me them. pen kia ya ki. You will heal them. Me weng no ya ki jing pang ki jing shitom na pokamet ka jong ki. Remove their pain and their sickness. Yo ki don ka jing ele na ka benda ki kon ki ti ki jong ki syak kejap. Hakino kino ki jing pam ki jing di ne haki jing melen ki basnio ne haki jing pam. And if their children are bound and chained into any habits, addictions, or any sickness, Lane kata ka kurim ka jong ki don hapeleng kata ka jing shitom na ne ki jing e.
or if their spouse are going through tough times Lani right now, ukpa jo ka yeng udon ha ka jing di ka jing bam ne ka jing shitom. or the father of the house is going through addictions or pain or Try ngere duai suffering, me pelat ma me ha ka ni ka por. Lord, we pray that you will release Mele them. ya ki kamba bat mele ya ki jing snahi. You'll free them and have Ya kini mercy ki ba over pek them. bat kumjoro ya kini ki ba dan ne madan To ken. those who are here in this ground as well Ba ka as jing watching pelat ka us, jong me ka jing pen kia ka kamba jong me kan jia ken. that you will bring freedom into them and liberty. Ha ka kerteng ka jong uji sungi duai. In the name of Jesus we pray Bat ngi pen bana ya kata. and we declare, Amen. Amen. Ngilek ha ka ni ka por ka ba menta. Right now, Ben mani yo try tang dei wei jirwai. we will worship the Lord by this song. Ngilek ben shakri yo try da ka wei ka jirwai. Ba hadin kata I Sophie hi in sa pelat no ha ka jing ku pen wai bat ma pi ki bedang pej nga kwa ba pin se sno bat ngi stang kin diat por ha ka por sat si teng ngin don ya ka jeseng ka ba khado ha ka ni ka singi bat ngi wer ya pi la shai ka singi pila ban wan ban join lang bat ngi ha ka ni ka jaka ken. And in few hours after this, at 5, we will have another service, the last service of this evening. So please remain and join with us. Jai Jai
Try Jisu ngai ngộ try nam ta kani ko po try gawing yo pan seng hak seng ke jame Jisu ngai ngộ try nam ta ke jing ba ke jing isnai ke jame Jisu ke ba me la the hangi try ngai ngộ try nam ta ke jing seng ke bangi la yo me try nam ta khna red ba try kani ko po try na do ke jing seng do me try bingi zdang ha do kani ko po try bingi pen ko no try Jisu ngai ngộ eme nam ta ke jing don ke jame nam ta sang ti ke jame try kabame mela adon dekat bani try kini kejaka bat keburam kejame try kapau keburam kejame try ke hiar ke jingdan kejame try ngi sot ho kini kejaka bani aingo Jisu ya me aingo try bat try ngi boti ru try ke jing seng kaman sawano menta san steng try Jisu ngi boti hak sakti kejame men shema me try ya kata ke jing seng but try Jisu hakini kapor ngi aingo eme menta ke ik bame melale ik bame me dang le try Jisu but ke ik bame sale ru try hak jem ke jangi ngi aingo try namta ke ki kampa ki bame me lale ki kam ki bame me try namta ka graduation service ke bangi yo namta ka khasi bible school ngi aingo try namta ke jingis nai ke jame Jisu omnan sho try ki kentian ban pan ne ban ong let's tamen shu aingo eme Jisu but try shakabun shaw ban why not try jangkani ke jing shakri to ai ke jing ba ke jong blek pa ke jing ai ke jong Jisu lam ke jing sala ke jong mun semu khot kinya lai uai u blek kinya chance rangkat bangi lam kita ke bamani but shakri ke ke jong menta shri ke bam jukat ro ki pat lang ke jong try bar kin ong lang amen nginong lai sien yo ro you try